Balai ken ublay usimno ya ubre ubabha kum doktor ki. Bat u ipat da ki breg basneu. Hakane ka jela mekhlaya jungi. Lada ublay upha da ki breg ubabha kum doktor ki. Bakin sensyar ya kane ka jela mekhlaya jungi. Kumta kane ka jela mekhlaya jungi. Kanam don ikam sneu. Kanam jelay ikam thombor. Ikam sneu ba har harukom. Nrei kan long ka jela tibru tiblay. Balay ya ubre ubabha ya unongelam ubabha kum doktor ki. Ublay usimno. Imat kane kade ka plan ka jung ublay. Ban le ya kane ka ri khasi janti jungi. Ban le ya ka jela mekhlaya jungi. Usimno ya doktor ki namar ba uday ubre ubahok ba uday ubre ubabha. Kumta kwa ban penjenjar ya ubre ubahok. Bun nang ikipat ba ni jam kthang ni jam padonut ni sosen bat ngimpat kwa ya doktor ki ba un klatno na kane ka slaperthai. Ngirang kwa bu undang syakri yang ikipat ba. Namar katem jung u kumu empiru kampat kut dang don salai snem. Balai ken u ino yangi. Balai mano ban mi khmat ban mi bujli hakajaka jung u doktor ki ba un long hi kumu doktor ki ba un long ubru ba snorit ubru ba ting buromi ublay ubru ba bha kuma bha u doktor ki. Hello para bro te hakane ka video ngakok ban keren halor ka jing klatno jung u doktor ki na kane ka slaperthai. Balai ken ublay usimno kloklo ya u doktor ki hakapuar bang mangi kipat ba ngidang don kami u. Haka jingsha ladang ya keren ya karta jung u. U doktor ki umpadai ban klat na kane ka slaperthai. Namar udang san pusau senam karta. Umpat tenmen. Nrei ublay wala simno ya u doktor ki. Haka khat khnai tarik urempang arjan arpunreu. Kumta bun nangi kipat ba ngi sosi jur ngi yam kthang ngi yam padonut. Naka jing klatno jong doktor ki na kane ka slaperthai. Ngimpat dusiam ya u MP uba snorit uba don burom bat uba ting buromi ublay kumbalong u doktor ki. U doktor ki u long ru u MP uba slur. Hakba uju keren yaki jingsha. Uju raise yaki isu lane yaki jing jong ki kipat ba hapo parlimen. Uju ai da ki jingtho sha ki menteri jong ka sarkar India. Nakamta ka jingdon kam jong ki kipat ba jong kari khasi ba janti. Uju le jingo ru yaki jaka ki badon ki kenram yaki jing jong ki kipat ba haki sinong ki thau jong kari khasi ba janti. Kumta ka long ka jingdu ka bakhau yangi kipat ba jong kane ka jela mekhlaya. Khamtam yangi ki khasi janti. Namar ba u doktor ki ubreu babha ubreu ba jemnut ubreu ba sungur jinglong bat ubreu uba ting buromi ublay. Ngiladu no nakane ka slaperthai. Kalong ka jingyam breu ka bakrau nakamta ka ri khasi ba janti bat nakamta ka jela mekhlaya baru kawe. Balai ken ublay usimno ya ubreu babha kum doktor ki. Bat u ipat da ki breg basneu. Hakane ka jela mekhlaya jungi. Lada ublay upha da ki breg babha kum doktor ki. Bakin sensyar ya kane ka jela mekhlaya jungi. Kumta kane ka jela mekhlaya jungi. Kanam don ikam sneu. Kanam jelay ikam thombor. Ikam sneu ba har harukom. Nrei kan long ka jela tibru tiblay. Jaga jela mekhlaya jungi mensuala tib da ka jela tibru tiblay. Kadba mentapat ka jing aurie ikam sneu ba har harukom. Hakane ka jela mekhlaya jungi. Balay ya ubreu babha ya unongelam ubabha kum u doktor ki ublay usimno. Imat kane kade ka plan ka jung ublay. Ban le ya kane ka ri khasi janti jungi. Ban le ya ka jela mekhlaya jungi. Usimno ya u doktor ki namar ba uday ubreu bahok ba uday ubreu babha. Kumta kwa ban penjenjar ya ubreu bahok. Kumta ublay ula simno ya u doktor ki. Ngesapet nang nesya khmat ka ka manja ya kane ka jela mekhlaya jungi. Bun nang ikipat ba ni jam kthang ni jam padonut ni sosen bat ngimpat kwa ya u doktor ki ba un klatno na kane ka slaperthai. Ngirang kwa bu undang syakri yang ikipat ba.
Namar katem jung u kum u empiru kampat kut dang don salai snem balai ken u ino yangi balai mano ban mi khmat ban mi bujli haka jaka jung u doktor ki ba un long hi kum u doktor ki ba un long u bru ba snorit u bru ba ting buru mi u blai u bru ba bha kum ba u doktor ki nginam yo shu kum u doktor ki lara don sa we bru nginam yo shu sisun balalet u doktor ki te nginam yo shu kum u doktor ki ablai to ai yakin nong yalam ki jungi ya no nong yalam jungi wa mi haka jaka jung u doktor kiru ba un long u bru ba snorit ba un long u bru ba bha ba un long u bru ba ting buru me namar lada u bru ting buru me ablai kinom nut ban le ya kino ki kam sneu bat kin hikai ya ki pat ba jong ka jela ka jungi ba kin long ki bro ki batti bro ti blai ba kin long ki bro ko ba ba kin kier na ki kam sneu kumta ngada kwa ya kin nong yalam jong ka jela ka jungi kin but nuksa kumba long u doktor ki nakaling ka jonga ngada sneu thang ngada sneu si hadu kata-kata ba ngaladu no ya u doktor ki ubreu ba bha ubreu ba jamnut ubreu ba sngur jinglong kumta ablai to pha ya kita ki nong yalam ki ba bha ha kane ka jala ka dungi khnang ba kane ka jala ka dungi kan long ka jala ti bru ti blai khnang ba kane ka jala ka dungi kan long ka jala ka bating buro me lada ma me ablai me pha daki breu ki ba daki breu ki bating buro me kumta onom don ka jingsneu hakane ka slaperthei nrei yaki breu ko ba bunsin mame me shimno saladehi ki breu ko ba kinom imslam hakane ka slaperthei dene kane ka daw ki bat yaka borsin shar hakaperthei ki dei ki breu ko basneu ki dei ki breu ki bomman kumta dene kane ka daw ba ka perthei ka sejot kumta na kaliang ka jonga ablei nga khot karpat me ba men pha daki nongelam ko ba hakane ka slaperthei nadu naka jala mekhla jungi bat haki we ki jala kumjuru hakari india bat hakaperthei hi baru kawe khnang ba ki jingsnu kin jano nakane ka slaperthei khnang ba kanom don ka jinya bisni para breu khnang ba kanom don ka jinya penya para breu khnang ba kanom don ka jing thombor ya ki para breu kumta to sngau yakine ki jingkerpat ki jonga haka kerteng ujisu ngapan ngakot kerpat lingba kaneka video ka jonga amen te kublai sibun ba filape kaneka video bat to ublai kun ai ka jingya that ya ka mensim jung doktor ki khnang ba un yo syong ha ka hima ka jung ublai let's sok sar may your soul rest in peace kublai sibun ya pi baro